ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka wei ka khna ka bala khat sau Snem karta ka bala tip kerteng kum ka thrang hundhar ka khun jong ka kong bimdhar ka basa ha ka sunang musiaw kala Jahrngai la jan si Bnai Duna kata nadu ka khat arterik uremphang arjar phunrio katkum ukurwa bala phadu Superintendent of Police ka East Jahrngai Hills la pentip bakan ka khna kala ja ha ka por khumba khat arbaji mensingi na ka sunang mulang East Jahrngai Hills ka jaka baka Kmie jongka ka Julet trei ya ke Ujor ki Pulit kalayo opdiang ha ka arpusan terik urempang arjar penriu na uba pensingan dhar ubasa ha ka sinong musiaw West Jahrngai Hills District lingba ka office o Superintendent of Police ka East Jahrngai Hills District balapadu officer in charge ka Nartiang Police Station West Jahrngai Hills District kani ka khna ka don ya karinyang ka bajrong sauput pransi ba syubyang men ka dor khmat bayong ka dor bapelun ka phong da ka sopti t-shirt bat ka skat